Ka Salm kaba 73. Ka Salm u Asaph. Da shisha U Blei u long uba bha ïa u Israel, kata ïa kiba khuid la ka dohnud. Hynrei nga, ki kjat jong nga ki la jan tyrsiang, ki jingjam jong nga sa khyndiat ki la syntuid. Namar nga la bishni ïa uba leh meng, haba nga la ïohi ïa ka jingroi jong ki bymman. Naba ym don ki jingkhum ha ka jingïap jong ki, hynrei ka bor jong ki ka skhem. Kim don ha ka jingjynjar kum kiwei ki briew, lymne ym shym pynshitom ïa ki kum kiwei ki briew. Namar kata ka jingsarong ka long kum u kynjri baroh sawdong ka ryndang jong ki. Ka jingleh jubor ka tap ïa ki kum ka jaiñkup. Ki khmat jong ki ki pyllew namar ba khlaiñ. Ki don kham bun ïa kaba ka lah ka dohnud ban kwah. Ki ïabeiñ, bad ha ka bymman ki ïa pynmih ktien ban beiñ. Ki ïa kren sarong. Ki la buh ïa la ka shyntur ha ki bneng, bad u thylliej jong ki u ïaid lyngba ïa ka khyndew. Namar kata ki briew jong u kin wan phai shane, bad ki um jong ka khuri kaba dap la khñiot ha ki. Bad ki ïa ong, kumno U Blei u tip? Bad don mo ka jingtip ha u Bakhlieh Tam? Ha khmih, kine ki long kita ki bymman. Bad haba ki long suk barabor ki nang roi ka spah. Da shisha nga la pynkhuid lehnohei ïa la ka dohnud, bad nga la thet ïa la ka kti ha ka jingluilui. Namar baroh shisngi la pynshitom ïa nga, bad la sneng sympat ïa nga man la ka step. Lada nga la ong, ngan kren kumne, ha khmih, ngan da lah leh shukor bad ka pateng bynriew ki khun jong me. Haba nga la pyrkhat kumno ngan ïoh tip ïa kane, ka la long kaba sngew shitom eh ïa nga, tad ynda nga la leit sha ka jaka kyntang U Blei, bad ba nga la pyrkhat ïa kaba kut jong ki. Shisha me buh ïa ki ha ki jaka ba btuid, me pynnoh ïa ki sha ka jingjot. Ah, kumno ki la kylla long ka jingkynjah kumne kumne, la bam duh noh khoit ïa ki da ki jingsngewtriem. Kum ka jingphohsniew haba la peit u briew, kumta A Trai ynda me la peit men ñiewbeiñ ïa ka dur jong ki. Namar ka dohnud jong nga ka la sngewsih, bad la dung ïa nga ha la ki khyllai. Katno uba bieit nga la long bad u bym tip, nga la long mrad ha khmat jong me. La kumta ruh nga long bad me barabor, me la bat ïa ka kti kamon jong nga. Men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me. Hadien kata men diang ti ïa nga sha ka burom. Nga don ïano ha bneng hynrei tang ma me, bad ym don ha ka khyndew uba nga kwah nalor jong me. Ka doh jong nga bad ka dohnud jong nga ki duh noh, hynrei U Blei u long ka bor ka dohnud jong nga bad ka bynta jong nga junom. Naba ha khmih, kita kiba jngai na me kin ïap duh noh. Me la pynjot noh ïa kita baroh kiba ïaleit klim noh na me. Hynrei kaba bha ïa nga ban wan hajan U Blei. Nga la pynlong ka jaka rieh jong nga ïa U Trai U Blei, khnang ba ngan ïathuh ïa ki kam jong me baroh.